Eh, paralok. He, ko kune nyo. Daw mut i lai sum mut lai sai kjat. Tau ni u, bro pet. Bro. Hi guys. Pak tong um, em ni bro pak tong um. Te lem pher ma. Ta, ta, ta. Paralok peit katu ïoh phi da rah o. Te u peit ïa ka bru pynïoh ïa tu pak tong um ma. Oi tong ngan. Te lai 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 lai. Ïa rah lang. Di paralok kam tu ar ngut te man da kham suk. Oh. Ka jingbha ni paralok ar ngut te mo man leh tong um. Peit, peit kine, kine, si shong ne te, pha leh rah um noh ïa kine, peit. Klam nong. Khublei shibun. Man ïa ngai, ïa kita kamera. Bun ku sum, bun kum sum isa. Bha da ong gile kat kami bor da nong. Chi ïan spoi ir. Spoi ir. Chi ïan spoi ir. Spoi miaw da ong ïu. Kamnu, kamnu, ong ïa. Spoi miaw. Oh. Peit sha phi kamnu, ong, ong ïa. Ong. Ong saram re, ong. Spoi lum. Te phi wan. Te chi ïan spoi ir. Champung. Spoi ir. Hey guys, te da phi ïa suk phi ni video ïa ngi te sngewbha support ïa ngi mo. Thank you.